ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki artli ki kin ho ni le kai baklan bor na kanong ba Shillong kata ka Shillong Lajong bar ke MLP kin hab ban Ïaknieh ban yo Rung cha ka semi final jong ka Lympung invitation knockout football tournament bala penya de ka new Nongstioñ Sports Social and Cultural Club ke jini kon quarter final ka bakhadu hapadeng ki tik artli ki kin hon kan long la shai ka sngi kan riutorek urampang hamadan ni le kai ka shnong new Nongstioñ hakapor shibiji shiteng bala khmi lentiru bakate ga jini kon klampap kan long ka ba itanat baha Kumta na kaliangan juga new Nongstioñ Sports Social and Cultural Club sachi sien ka khot ka wer ki pat ba riwet football bakin wan ban sakhi ya ka junya khon na pedang kiti ke artli ki ken hon baklan bor